Uba metba lingdo President Keseng United Democratic Party UDP ulathep vote hamanai polling station. Hadin kani uba metba ulapen pawe kejingkermen Bansen Shar ha KHADC bat JHADC namar kipat ba kidon kejing Shania ha Keseng UDP. Uloong kipat ba hamairang kilepin isyai kedar bagi Shania e Keseng UDP bahkan pendep e kikam kibedang sateng bankit e kakia kasyon jong kipat ba. Uloong udon ke Jingkermen, Bansen Shar ha ke KHADC bat JHADC. Kanu ka election para por kare ka por ka baki long song snong nyong ka ribo ro koi la ka long ka MP election MLA election dan MDC election kade ka benta ka ba we puwe udon ka hok wala kat ras nam tu jong ya ka ban ai ya ka jing menjur jong lani jing menjur jong kanu long song snong ya ka jing jit ya kinong ya lam ki joki ha ki level ko prepare ko mangal ong la ka long MP MLA MDC hakane ka clip mat ko bamenta kada ka benta ka ba injit ya kinong mikpat tungi ki konstruksi ba prepare bakin long kinong mikpat siya district council hasil bat apa jangan dihil sekundu te kalong ka ike badon kam makin simkia way long teput bayo ike benta ban teput ban simia kane ke benta ban pet bha ban ai ya ke jingkesat kane ka buat bokodon ki ya kita kiba ki so bagi UI bagi don ya kejing senia ya ke benta ka ba ki kintre nda apa kila job ya ki election pi nakalen jong aku mu presiden jong ka parti UDP na so ban ong ba hagani ka election ka bamenta nakaliang jong ni ka parti ngilalit sigi ba kadong rim jong kabanekong kalong ba kum ka parti ka balayalam ya ke stup committee apok KHADC nado usnam aljak kundai ado aljal pulai ha ka ba batin wil dekar balakrat not dalong usi yang menekong ba hadin ka tulas simti di ba ditoskan kum ka parti ila persang ban sedang bat ban pendap iki kat tu kat di ama haipor ilu kat tang saus nan ki kam ki bede maka banta kata ke jinglong nong nikmat ki apa de sekaunsel bat de halor ke ni kanong rim ka pangaong biba kalong ka benekong ka pengibu akmat ba lo kam menginat trei penginat pisang menle ngilai sikipat ba om tang pancukren tien rei banyak tu yaki yaka eka benda kebetulan kata dari benekong kabaan pada kalong kidang don sibun ki kam sateng ki bala da ngi nyau da sikal chimi ko po nrei kaba ni pat nakaliang kapati ni labu ya kita ki mat tu kam jong kapati pak manifesto kabagi la flight ki pat ba ya kabagi dang kwa ya kaban pendap ya kita ki kam ki badon kabenta kabakrao kum kejing penskam kejing eda kejing ker pa kejing penjanai ya ki an ki kanun ki bede na kabenta jungi kum ki nong chong snong pa apo ka state ba apo ka bi kat kum ka sik schedule bat kabala ai bat kabala penkam ki ya ka bangin na kata ka ka bang yu i hang ni klong ka ni ka bang kwa ban ong lada ki pat ba ki bishar om tang hai kini ki bishar om tang hai kini ki santayo mo ke por jong ke jing campaign ka election nda ki bishar ya ki ki benta ki bangi ku parti ngila lej ban pen mau ki ba halor ki kam ki bangi la tre ha ki tu ki sauto li ki snem
ngas ngau ba ngayo ya ke ba kum ka parti ngin yo ya ka majority ke jongi ban iu hap ban yalam yang sesi ni ke isi apa ke HDC kum joro a GHDC parti ke ke jo nginjin de lala ya ka ban kam ladang ngi ladon apa ke cingelam ya ke isi hang tai chat sendai hagi ni kisan senem kim simla ban yo ya kata kalat ngai scam ba kena kenti ke bamentaru habakat bang UI bang ngap bang ya snow ya ke kubor